Kani kadi ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de ibadah hun ramdi. Kimat bakong sanjong ka khubor mentaka stem. Betha katanat ka kot kya ka sarkar pedengi ki jilla bat Union Territory ban pet perman bhai ki jingdon ka jingpang COVID-19 bat kiwe ki jingpang. Ajing Perdana Menteri rang bakdo ka Ri Narendra Modi ka benta ba khandai jong ka program Man Ki Baat ka All India Radio. Bat yo takmak siar saungut ki the yakura kari hakalempung Women's World Boxing Championship han New Delhi. Ki khubor babnya. Katanat ka kot ka khya ka sarkar pedeng kala betha iki jilla bat ki Union Territory bakin pet perman bhai ka jingdan jong ka jingpang bakan thop ya ka jingpang COVID-19 ka influenza like illness ILI bat ka severe acute respiratory illness SARI hapo kari. Hakati ki jing petha katanat kala ong baka COVID-19 bat ka influenza ki long ki jingpang ki baya seriem bha ha ka jingpan i ki dak kishin bat ka rukom ya bit hapdeng ki brio. Haka jing ajing keren shikipat nong shong kari haka benta ka bakandai jong ka program Man Ki Baat ka All India Radio. Menteri rang bakdo kari Narendra Modi ulo ong baki dan shibun ngot ki briu ki badan kam bat ki ba up ya ki nong ai ngubha neno senyang ya ki dukhat men. Ulo ong baha India ka jingle mon ngubha bala tip rukum ka parmat. Kani kalong ka wei ne ki mat ka baki briu ki kloy ban le na ka benta ka jing sok bat jing kimen jong ki wei pat ki para briu. Umodi ulapan pauro ika jing sngohun baka sorkar jong uka trei na kabenta ka mat trei kam ka berhenti hakari habede bat ka jing no senyang iki dukhat met. Ulaban rap ru baladep barai ban weng no iki jing bu kendon haki jilla haka baki nong pang kila ban let chakano kanu ka jilla ban register na thep kerteng na kabenta ka jing yo pediang iki dukhat met. Ka Indian Space Research Organisation hanin ka singi kalala ban penher ya LVM3 M3 satellite lembat ki lai pun reutli ki satellite jong ka OneWeb India 2 mission naka jaka penher ka baar jong ka Satish Dhawan Space Center Hasri Harikota. Lala ban penher da ka job ya ki satellite lengba ka tiar kit ya ki satellite ka bajong 10 meter ha ka por ka balabu kanthop ro ki jing meding jong ka cryogenic engine. Ya kani ka jing penher labut denro daki ground station ke badan ha Thiruvananthapuram, Lucknow bat Bangalore station bat ro hakaship station ha Antarctica. Hadin ka jing bom yo lat ban yatai halor ka roster system ha ka dorbar haking dorbar thau an men ha ka sngi thoding ha ka ba kidukhat kalyang persha kim yo lat ban pensngo AA na ka daw jong ka jing pen kut no ya ka dorbar. UMLA ka UDP na mau karwat uba renik ton lengdo tongkar ula ong ba un sato sya ulampang kayeng dorbar tauan u Thomas A sangma ban rapat ya motion halor ka roster system ha ka dorbar ka babot kayeng dorbar uba tongkar ubalara ya kani ka motion ula penpau babon na kidukhat kayeng dorbar tauan kila penpau ka jing ngodiaw hadin ka jingbom yo alat ban ya kren halor ka te ka motion hadin ba ulampang ula pensang ya no ya ka dorbar. Kasorkar jela kala penlut nyau klur tingka na kabenta ka jing penbit penbyang ya ka jaka the nyot ha Martin Mauyong hapdeng usnam arajar khat khandai bat arajar arpuar la pentep menteri katanat penraisor uba nyau balang dhar. Ha ka jing aju bab lemba ka jing tho ha ka dorbar mang tingka ka jela uba dhar ula pentep ba ka jing penlut jong ka sorkar na kabenta ka jing penbyang ya ka te ka jaka bret nyot kalong Arpon nyau khandai klur tingka hausnam arajar khat khandai arajar arpo arpon lah nyau klur tingka hausnam arajar arpowei but arpon riunat klur tingka hausnam arajar arpowei arajar arpoar. Kani ka khubor kawan chepi na ka All India Radio Shillong. Ranam jingjop ka India ha ka lempung Women's World Boxing Championship ha New Delhi da ka jingjop ya South Li kita kamak siar. Kathai ya kura kari ka balayo ya kata kamar nong ha ka Tokyo Olympic ka lovely na borgahain kala Punjab ya kata kamak siar da ka kabasaw ya ka India da ka bapendrem ya ka Caitlin Parker jong ka Australia da San Laar ha ka final jong ka thuk middleweight 90 kilogram ha Indira Gandhi Sports Complex. Kani kadai kasien ka banengkong jong ka lovely na banyo ya kata kamak siar ha ka lempung World Championship. Kiwe-kiwe kita ya kura kari ki balayo ya tak maksiar ki kentup ya kan nikat zarin ka bala pendram ya kan yugan titam jong ka Vietnam ha ka thup sanpo kg light
flyweight, ringkat bat ke nitu, ganggas bat ke saweti bora. Komandan ke 67 Battalion CRPF Shillong aluk bhattacharya ulakot ikisamla ke jela bakin penyesok bat ke CRPF bat ban ai ke jing syakri ya kari kum kinong ya dari. Bhattacharya ulak ong ya kani ke jing elang ke bala penlong da ke 67 Battalion CRPF Shillong ringkat ke jing snok tilang bat ke Vivekananda Cultural Center Shillong. La penlong ya kani ke program kum shibenta jong ke Civic Action Program jong ke CRPF. Director General of Police ke Meghalaya LR Bishnoi Uday Officer DGP uban nengkong hakari ubala pendep hadu santli ki para jam haka jingtrong kabasan hajar pun Bishnoi ula pendep ya ke para jam kabasan haka Hindan Airbase ke badan hajan Loni Ghaziabad ha Uttar Pradesh. Da ka bapen pau ke jing kenta jer ya ke jing temu jong ki wei ki sengsan pertai ban ya lambak lai ki pat ba Presiden ke UDP uba met ba lingdo ulo ong ba kaseng UDP kala shim smai tang ban kershan ya ke sorkar MDA2 Henry Omban penyesok lang bat ke NPP kumbala kenno. Uba met ba ulo ong ro ba kaseng ke ai ke jing kershan sya ke sorkar sindrop balalam kemat da ke NPP bat ula benrap ba hatu kani kamut ba ke BJP ke balam kemat ya ke sorkar pedeng ro kala penyesok lang bat ke NPP la da ke ai jing kershan ya ke sorkar MDA2. Uba met ba ulo ong ya kani ba ajing kren ha ka jing elang pat ba ban benai ke kerteng uba sensyar kupar roy lingdo thaba uba kas UDP kala ibet ban long kum ukertong jong ka seng na so yong constituency hadin ka jing klat kensan ukertong ka UDP belong ru MLA barim uba HDR lingdo hachwa ka election. Laweng no ya ka jing pentri kam ya ka Armed Forces Special Powers Act kandai spasan pupra na kijaka ki basyong siir sana sauteli kitan kijaka ki bahap apo katanat ha Manipur. Menteri rang ba ke Manipur NB Ren Singh ula penpau ya jing sungu ya menteri rang ba do kari Narendra Modi bat menteri ki kampo yeng ke sarkar pedeng Amit Shah ya jing shim kya jong ki na kebenta ka baha kamiat bat jing shong sok shong san kinong shong shnong ke jela. Ka KSU Central Executive Council kan sa penlong ya ke General Executive Council jongka ha Jayau Shiap Lom Pelan Community Hall ha ka South Tarik Uyayong banjet ya kinong kitkam. Haba pentep ya ka New General Secretary ka KSU Donald V Thaba ula ong bakaseng kan penbenaru ya ki President bat General Secretary jongki Unit Circle Division area bat ki District Unit na Meghalaya, Assam, Mizoram, New Delhi, Bengaluru, Mangaluru bat Dehradun. Bat asyaban penkut ya ke kubur sa sisien kimat bakongsan. Betha katanat ke kot ke khia ke sarkar pedeng ki jela bat ki Union Territory ban pet perman bhai ki jingdan ke jingpang COVID-19 bat ki wei ki jingpang. Ajing kren menteri rang ba do kari Narendra Modi ha ka benta ba khandai jong ke program Man Ki Baat ke All India Radio. Bat yo tak mak siar saungut ki theyel yakura ka rid ha ka Limpung Women's World Boxing Championship ha New Delhi. Bat parlok ni penken mau shapi ba ha ka por prabajing ini so bat ke Delhi station na ka benta ka kubor ha ka tien Hindi ka ban penbuat pat da ka kubor ha ka tien pareng ha ka por prashipawa bat ha ka por prashiteng ini yo ya ka kubor na ka than chate lami ngi kani ka All India Radio Shillong.